khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar TSS Road Shillong, ryngkat ka Three Olives Restaurant, M Crown Hotel, Khyndai Lad Shillong, bad ka Orange Nissan Lumsohphoh Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Ka Dorbar Shnong jong ka shnong Dombhoi kaba don ha Sohiong, East Khasi Hills District, ka la pynshai paidbah ba kam shym la don kano kano ka jyrsieh bamsap ha kaba ïadei bad ka jingshna ïa ka surok kaba jrong 1.4 kilometer da ka dong Umsaw Dombhoi. Kum ban shu kdew hangne ba ka la mih ka jingkynnoh ba ka Dorbar Shnong jong ka shnong Dombhoi ka la sei be-aiñ ïa ka pisa ba la mang ban shna ïa kane ka surok. Kane ka surok ka dei kaba la mang pisa haduh 95 lak tyngka da ka skim PMKKY jong ka sorkar India. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor ha ka 28 tarik u bnai Risaw 2020, u Secretary jong ka Dorbar Shnong Dombhoi, u Bah Weekstar Malngiang, u la ïathuh ba ka jingshna ïa kane ka surok hapoh shnong la pynsdang naduh kaba sdang jong une u snem 2020, hynrei la pynsangeh noh na ka daw ka jingsar ka khlam jingpang coronavirus ha ka ri bad ka jylla hi baroh kawei. Ha kaba ïadei bad ka jingkynnoh jong ki, yn ong ba ka jingtharai sniew jong ki ïa ngi, ba ngi kum ki nongïalam shnong ngi la bamsap, ngi la bam ryngkat bad ka block, ngi la bam pisa, hynrei ka long kaei kaei ka jingkynnoh ka bam shong nia. Te na ka liang jong ngi hi ki shnong ngi tip naduh ba ngi sdang, shuwa ba ngin sdang, ngi la don kata ka jingkyrpad ïa u nongmihkhmat jong ngi, u MLA, bad ngi tip ba ha ka shnong jong ngi ngi don shibun ki jingduna. Namar ngi dei ka shnong kaba dang sahdien. Te bad ngi la buh ruh ka application sha u MLA jong ngi ba la kumno kumno phin ïarap lem ïa ngi ha kaba ïadei khamtam eh bad ka surok bad ka um, kita ki dei ki budlum ha kaba ngi kum ki nongshong shnong ïakynduh. Bad hadien kata ma u ruh da u la ïarap ïa ngi, kumta u la bha ïa kata ka hadien u la pyntip ïa ngi ba ka surok ngi la ïoh. Te ngi ruh kum ki dkhot komiti ngi la pynshai, ngi la shong komiti ba ngi ong ka surok ngi la dep ban ïoh. Te kumta na ka liang jong ngi ngi la ai ka NOC. Hynrei ngi khlem mention pat de ïa kata ka skim namar balei, haba ngi pan jingïarap na u, haba ngi ïoh ka jingïarap hapoh shnong ngi la kmen eh, hynrei ngi khlem mention ïa kata ba ka dei na kano kano ka daw, na kano kano ka skim. Kata hi ka dei ka jingstad jong ngi ka shnong. Namar kumba ngi la kyrpad u nongmihkhmat ba un ai lem, un wanrah lem ka development hapoh ka shnong jong ngi. Kumta ngi la dap da ka jingkmen bad kumta ngi la ai ka NOC shapoh ka office. Bad hadien kata, haba la ïaid ka kam ka jingtrei ka la sdang. Hadien ba la sdang ka jingtrei, ka wan noh ka lockdown, ka jia noh ruh kumto pat de, te ka kam ka sangeh noh. Lada dei ba kam don ka lockdown, na ka liang ka office hi ka la dep ban pyntrei ïa kane ka skim, ïa kane ka surok. Te na kata ka daw, hadien ba lockdown, ka la wan ka lockdown, te na kata ka daw ka block ka la sangeh noh ïa ka ban pyntrei ka surok. Te ba hadien katto katne, haba la lait biang kane ka lockdown, la sdang ban pyllait, kumta na ka liang ka office ka la kyrpad ïa ngi ki shnong, ong ba na ka liang ka office, peit ngi la misplace noh ïa ka NOC, te kumta ka la kyrpad ïa ngi na ka liang ka shnong ba ngin ai noh da kawei pat ka NOC. Bad dei halor kane ka nongrim ba sa mih ka jingbym ïasngewthuh jingmut. Don na pdeng katto katne para dkhot komiti ki ong ba ai noh, don kiba ong nai ai. Dei na kata ka daw ba ngi hap ban buh da ka general meeting. Mo, kumba la ong ma ki, hapoh ka 5 tarik bnai ba 10 ngi la khot da ka general meeting ïa baroh ki paidbah kynthei bad shynrang. Bad dei halor kata ka nongrim ngi pynshai, ngi pynsngewthuh ïa ki, la mih ka jingïatainia. Hadien kata, hadien ka dorbar pat de, ngi la sngewthuh ba ka kam ki paidbah ki la aiti ha ngi kum ki nongïalam shnong. Ki la aiti ha ngi ha ki dkhot komiti ban pynïaid ïa ka kam shaphrang. Ryngkat bad katto katne ki riew rangbah kiba ka general meeting ha kato ka sngi hi ki la jied na ka bynta kane ka kam ba kan ïaid shakhmat. Hadien kata ngi la shong pyrkhat kum ki rangbah ba la jied ha kato ka general meeting bad ryngkat bad ka komiti. Da kawei ka sur ngi la rai ba ngin leit sha BDO ngin pan ka jingpynshai na i. Haba ngi la leit sha BDO te, BDO i la pynshai ïa ngi ïa kita kiei kiei baroh. Bad hadien kata ngi la sngewthuh kumta ngi la mynjur ban ai ïa ka NOC. Hynrei kaba sngewsih pat de ka long ba kumba la ong da i Sordar mo, ngi la phah saiñ jubor ïa ka NOC. Kata ka long kaba bakla, ngi khlem phah saiñ jubor ïa i. Ha ka sngi kaba nga leit ïakynduh ïa i, nga ong peit ngi na ka liang jong baroh ki dkhot komiti ryngkat bad kine ki riew rangbah na poh ka shnong ba la shah jied. Da kawei ka jingmut, da kawei ka sur, ngi la rai lang ba ïa kane ka NOC ngi hap ban ai noh. Hynrei kaba sngewsih pat de ka long ba ka jingpynpaw jong i Sordar ka long ba i la resign noh tang kane, tang na ka daw ba kane ka kam NOC, hynrei kata kam lah ban long. Lehse ka lah ban don da kawei kawei pat ka daw. Kumba la kynnoh ma ki ba ha kano ka rukom ba ka khlem u Sordar ka shnong ka lah ban ai NOC. Kata baroh ka long kaba bakla. Balei ym lah, kum ka nuksa, shu buh lada ïap briew ha shnong khlem u Sordar, ym lah seh ban tep. Ka mut ka dkhot komiti kam don seh ka bor ban tep ïa uto u briew. Ngi hangne ngi don ka bor kum ki nongïalam shnong, ngi don ka bor ban leh. Na kata ka daw, ryngkat bad katto katne ki rangbah, ngi la ai noh ka NOC sha poh office. Ha ka jingshisha ngi sngewsih shaduh katta katta kum ki nongïalam shnong. Ha ka jingshisha lada dei ma ki ki briew kiba sngewthuh, la dei ban wan kynduh ïa ngi kum ki nongïalam shnong. La dei ban wan kynduh ïa ngi, ban kylli na ngi, ei balei phi ïaleh kumne? Hato ka dei shisha ne em kata ka jingbamsap kaba phi la ïa bamsap? Lada ma ki kin jin la wan kynduh ïa ngi, nga tharai kan ym long kumne. Dei namar ba ma ki ki ïaid lait. Ïaid lait ïa ngi ka shnong, ta ka daw shu kynnoh la kynnoh. Te ngim sngewphylla lada ngi kum ki nongkitkam shnong, lada ngi la bakla lane lada ngi la leh kumba ma ki ki tharai, kata ngim sngewpher. Lada ngi shah kem ruh lane la shah arrest ruh, ngim don kano kano jingsngew namar balei ngi la leh. Hynrei ngi kwah ban pynpaw hangne ba ïa kaei ka kam kaba ngi kum ki nongshong shnong, kum ki dkhot jong komiti kiba trei na bynta ka bha ka miat jong ka shnong, ngim shym la leh ïa kata, ka long kaba sngewsih ka ngi. Ba ka jingkynnoh jong ki ruh ka long kaba ym shongnia. Na kata ka daw ngi wan mynta hangne ban pynshai sa shisien pat, khamtam ïa ki nongshong shnong kiba la shah ïalam bakla. Bad kumjuh ruh ïa ka thaiñ jong ngi hi baroh kawei, ngi kwah ban pynshai hangne ba na ka liang jong ngi hi ka komiti shnong ngim don kano kano kata ka jingbamsap kumba ma ki ki la kynnoh. Ha ka RTI ba ngi pan bad ba ngi ïoh, namar ba ka jingtrei ruh ki dang trei tang shiteng, te kam pat dep. Te na kata ka daw ngim ïoh full pura ïa ka answer ne ka jubab kaba biang. Na kata ka daw ngi wad shi wad biang, ngi ïa sngewthuh jingmut bad ka shnong ban fix ïa kata ka jingdon jingpysa ban pynlut ha kaba ïadei bad ka shnong. Na kata ka daw nga shem ba ka la bha mynta, kam don shuh kano kano ka jingbakla ne ka jingbamsap. Ïa kito kiba wad ïa kane ka RTI, kiba kynnoh ïa ngi ba ngi bamsap, ngi kwah ba ma ki kin pynshai ha u bnai aïu, ha katno tarik, ba ngi kum ki dkhot komiti shnong ngi la sei ïa kata pisa kumba ma ki ki la pynnoh. Lada phim lah ban pynshai halor kata, ngi ka shnong ngi dap da ka jingsngewsih. Ka shnong hi kan sa leh ïa kaei kaei lada ma ki kim ai ïa kata ka jubab. Bad sa kawei ruh, ka shnong hi ka la ai bor, komiti shnong ka la ai bor ïa ka office ba kin pyntrei ïa kane ka kam, khnang ba kane ka kam kan ïaid shakhmat. Bad lada don kano kano ka jingeh kaba kum ka office kaba pyntrei ki kynduh ïa ka jingeh, ngi na ka liang ka shnong ïa kata ngin bah khlieh. Ha kaba ïadei bad kane ka NOC ngi la buh hi da ka general meeting ryngkat bad katto katne ki riew rangbah bad ki dkhot komiti jong ka shnong. Ngi la shong pyrkhat. Haba ngi la shong pyrkhat mynta ngi la don kawei, ngi la rai kawei ka jingmut ba ngin leit ïakynduh ïa u BDO halor ba u BDO un ai ïa ka jingpynshai. Hadien ba la mih noh nangto, te ki kam ki jam kiba ngi la ïakren ka long kaba seisoh, ka long kaba la ïahun da baroh. Kumta da kawei ka sur ngi la rai ba ngin phah sign ïa kane ka NOC ha u Sordar. Te haba nga la ïakynduh ïa u Sordar, nga la ong ba nga la ïathuh ïa kaei kaba ngi na ka liang komiti la dep ban ïakren. Te nga ong shim sign ïa kane ka NOC, te ma i im shym la treh. I ai noh da ka shithi resign. Nga tharai kane kam dei eh tang na kane ka daw jong ka NOC ba in resign, lehse ka lah ban don na kiwei kiwei ki daw.